Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke berjam, tak sao point rewlak. Just wow. Us em kahima langren upa em nang tais em yong ula penrem jor gi khon ki hajar jong kahima ki ba persya apo ka dor bar pulun bat keno ru pa ki dai tang ki riusum kabu ya ki jingyo bat ki jing mentoy jong kahima haba ya kran bagi lap thai kubor hadin balawai ka dor bar pulun ka bala long haka nyau tre unai la arjar opun riu upa em nang tai ula ong ba ka jing khot ya ka dor bar ha ka ni ka sngi ka long ban pensya ya ki jing keno bat ru ba ki ba persya kem shem la ya setia da ka lenti ka padai ban ujor syaka khasi hills autonomous district council hadin bakala thongbyang ya u kumus em pura jong kahima langren banyak sub ya kami kamu pertama kabaide bat kalau lengam tila bat pengen tangli nang mapin syai yo lesi dang don ki kun samla jong kahima langren ki bom patip ka ei kani ka management board ka ei kata ka jenis sub bat ka ei kata kalau lengam tila idang ki kun ki hajar ki bom patip ru hanno ka don kata kalau lengam tila bat pengen tangli an syue tu ibi ka pengen tangli tadi kani ka jaka taba isdang nasional kalong biar sawak rilang pat biar syadu sakan sosang kepada mereka ran korsian arti blok kiu biang samo pendi kata tadi ke penden tangli maka lau lengan tilapa kadi nang ni nawak kensihi naku nasiang jingkian ni syadu wa unsur mbak syati pat ka kendu pat ka Bangladesh pat syati pat kaya kendu pat ka sedak jong kawa play yakani kadi kalau lengan tila mbak ka penden tangli ini ki ahli ki jaga ki don haga jinya kini ya ka jingong trai nalu ka snam khat khandai spa khandai po ka jing itu kena ka ba khamjrong ka long shwa jong ka snam khat khandai spa khandai po ndai namar jong ka por ma namla man itu kata bat shwa jong ka snam khat khandai spa khandai po laju penia ya kani ka jaga hapo ka jing ai bor hapo ka ikhtiar jong ki kursi la ai bor haki no ki balong sil rengkat aki menteri kelendo banten ya ya kan dikacak ndai ka cimlong trai kalong jong ki kursi ndai hadin ba ka pur ka wei na ki kursi jong ka himalang re ka kursi li kala du jai no na du usang khat na spa prabusan kalawan ka cimlong trai ka kursi jong po jong ka roi ka barina po jong imi cuma te hadin kasnem khat na spa ndai po kalami ke ujur na usiam jong kahimalang re lihat bakin star simyong persyak ye mi bakane kacaka kadai ke jong kahima ulang mudui daka mukoduma hapo district council code shilo persyak ye mi cumi mrei ba mudui mi cumi mrei mudui usiam persyak ye mi cumi ne bakane ke mukoduma kalane bun senadan kita hadu usnam ajar kadway ba nalawan shimpi ng kumulong ng hima asala man pembek pa ya kan hima ya kan koduma to hadin boleh su yang ya kamu koduma cuma ya cerita nasibwa kendia pan pensai atapur pengawan shimpi ng kumusiem jong kahimalang re hau usnam ajar penriu by November kata ngalong nengkong kumu akting siem akapur pangalong kumu akting siem namar ngalawan kumu baro kita iti pengawan nak kata yin kaba ka hima ka aikis persya jing kumar te ketu jing kumar kadai nakaliang gibre ba persya ya ketu ka jing terekam ka jongi tenrei kiba bun kipat ba kiba wan hakne robar mane kemudian kanu no jing persya tangkat tu kaningut gibre ko ka jing elam jong kini kiba kham dan jing mot ban sim kebu ban kwan mentoy ya ki jing ban ki jing mi jing yo jong ka hima te ngapan ramjur ya katu ka jing lep kumar ka jongki hadu menta iklam lek akan ti ka aj ban kanu no ka jing mudui lan ya ka jing komplain hakano ka bor jong ka aj la district council lan high court persya ya ne ka jing wan city ka jonga ka di ka jing wan persya ka jing lep bi ki ka de betang ka ne ka bar ya katu kam don jing mot ya di tang ka jing lep bi ki long tang ka kam khlung kena kini kan darbar kan taski kumangi lapha kajing bermelayar apa kajing mabro kawai ba hadin ba kalami kajing lek persya joki
ibadon benta mene kamtu hi bapun kelumar king i hak tu por bal kilek persya apo district council pagilek ban khanra kilek ban berngam ban penpat ya ka gate jong ka district council bat kila keno ya kata ka kam ya ka jing penyat jongai ka hima ba kalong ka ba ka jing ka beriketi bat kata ka management board halor ka tu ngi penlong rai ban penlong ka dorbar ba nyemdei ba kalian juga ginom lek district council ban kurang tu ngi lek ngin penlong ya ka dorbar ha ban pensya ya ka kata ka jing keno maksud tu joki ni khot ya ka dorbar mene mentak kesingi kalong betang mengin pensai ya gitu kijing keno persya paro em kat kum kajing penayar ke bangila ai kopiru sya district administration ngila ai kopiru sya UCM ngila ai kopiru sya baro kirang ba sinong jong ka hima ni ong baik bakani ka dorbar mentak kesingi kalong baik tang ban pensai ya ka menteri kau hadin kani ngan ong ayu haba kat ka bagi kadai bangi yangi ban pensai ngila pensai lut kat ka badai ka ba don kam ya kiba trang sisa ban tip ngila pensai lut ti gibre ki bom pedang ya kajing pensai ti ya kata ngi nong ayu ngla manong haduk menta ki klempan submit mene ki wanra kumtu hapor bawai ka dorbar tengong ai ngan receive tang ba ki klem ai ki ong nying kwa kren te nomor ba ka dorbar mene kalong bangin pensai ngin ndai bangi ai lat ban kren ni nu kalong bai tang ban pensai na kalang jonga ti ya kata ka representation ne kan no ki thok ki klem ai nga ki chupni te ondan kata ngim mla ban ong bangin bu biang ngin numbu syu kat chong kat kum ka jing don kam jong kapor jen rei lada ki don kanu ka jing kwa jing tip ki la ban ada jing thok ki la ban submit biang suai Kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bna ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan